Biang in yoban ya slok ya ka tin ke jong blai ha ka ni ka janmit ha ka jinga dai bat ka ni ka jinga seng ka bang ong ya ka jinga seng pentingan menin ka sngi ha ka bala pule dwai la pule ya ka stik ban kong ki Thessaloni kelanong ka ba sau ka khot ka ba khatlai bat hadu ka ba khat phra bat hai ka nega dekot ke bakat pra la ong kiktin penkut jong ka ne kelenong ke bu apostol Paul ong kum ne naba kumta to pin ya pentingan parlok da kini kiktin naba kumta to pin ya pentingan parlok da kini kiktin kiai kita kiktin ki bangi don kam ban ya pentingan parlok tengah kwa ban pule bat ban ya kren halor kini ki kentien ken ban ya pentingan parlok mapi ki try ka ying pilong ki paralok jongi ki parabenge jongi u Jesu sat ngutenat ban yau parlok ya ki badon rengkat bat u namar ke kentin parlok kalong ke kentin ke bakia shibona ke bahaka jia day parlok ke bala ban ye pleu jimut ke bala ban ye kren ke bala ban ye ai jimut bat ke bala ban ye sngotu jimut si parlok badde ni ke parlok bala ban itu ya ki breu haka jia lunti jong ka jingem lada don kano ka jing wat la ni ka jing don kam ya kano bon sil la de yau try om sham lalap ni de ban wat jing tip na ki parlok ki long ke bajan hasnda jong ka jing de ha ka imlang ka salang bat ha ka jing ti jong ka jing em ki ai kita ki kten ki bo apostol Paul wolong to pin ya pentingan paralok da kini ki kenten ki dekot ki bangak wa bangin ya kren ka wehden ka we na kini ki dekot ki bangila ki bala pule dwai menin haswa jong ne ka khat pra ka bala ong to pentingan paralok da kini ki kenten ki don santli kini ki kenten kebu apostol Paul ula kren ula penken mau badde haka por ka bekum kini ka badde kabu apostol Paul wong to pin ya pentingan parlok dagini kintin santli kini kintin ka bangin yoban jer lengkot haga ne janmit bat kini kintin to ai kin long kumbar wai kitu ki kena penut mo ang tu jurai penut bat kawang penut kawang au penut kawang habang hapule gini gi santli gini gi khot ki ba wapstal Paul wang ngasngau kumba utono ruai batau gini gi ruai penut kawang ngaman suapor mengayo sngo nang kong ni ruai ngam sngo tu ke kata mereka sengau tu hadin. Piu debit habau penut yang kaban kawang yu tu mau. Sao teliki mau kem som de eru. Reu mau besan uday haka jeka gaba day. Bat kalong kajing kerku kajing job kikon Israel habau mau besan ula day. Haka jaka kebau koliat unyap. Haka nega mit ngam tip kini ki santli ki mau ki bangin kawang haka nega mit haka jing slok ki la nem bandai ladam day baro saw uweu mau undai haka dono jong ki badon kam ya kata ketin jong ka jing pentingan parlok ngin sedang naga dekot ke bakat lai. Apostol Paul wong kum ne nrei ngimon ya pi ban nom tip ko para benget chapang kita ki bayotia
ba phin nom sngo si kum kita ki wei ki bam don ka jing kermen kenega de khot ka ba khalai ngela ban ong u mau u ban neng kong nakani ka bangi kren ka de ka jing khot ya ka ba mde ban sngo si habajia ki jingjia kalong ka ba shibuna ban ong kumta ya ki ba mat bat ki ba yeshem kalong ka ba ban ong wat sngo si habade ban sngo si Henry ki don ki dau ka ba ni de ban yai sngo si ngin yai ken mau ngin yai temang ngin yai kenja lada pi kenya ka por jong ka jing le no jong ki breu kat kum kerta jong i me it kam de su kerta ka bandang sngosi namaru bleu labu ya kerta breu kat kum ka juk ba i menta nyau pheu pra pheu snem lada slembe tengila sngo thu i me it inam du na su ya ka pra pheu tala di du na khinjat kan tra tamila rung hi ha kerta pra pheu snem te ayu su ngi de ban ngau si ngim de ban ngau si ngi de ban tip kat kum kene kat khot ka bu apostol Paul Ukran ngi de ban tip ya i ba i yothia la kren la pen kan mau manin na ka tin ge jong ble i yothia bat na kan ne ka kantin haba ki ba yap uji su ong ki yothia ka long ka ba mayan hadu kata bat ha ka long breu man breu ka long ka ba ban sngau thu rei daka jinget bat daka ta ka jing sngau thu ba ngi nget yau tau bo ong ba ka jingyap ka de ka yothia ngi sunget be hang ta ka labiang ka dau ka long bau tau ba kren ba ki ba yap ha ka ne ka met ki yothia namar ba kan sawan kapor ka bansa kendit ka bumut ka jing mi pat ngimmon ye pi ba phin nom tip ko para bangai chapang gi biotia to tip menta yai ne i me jong pi yai ne me i jong pi i la yotia but what's ngau si kan sa poi kapor ka ba interkendit anda habala poi ka ta kapor jong ka jing mi pat umau baar kat kat bakat sao ko bang kumne namar ladangi nget bau jisu ula yap bat ulami pat kum taru ya kita ki bala yotia ha u jisu u ble un walam lem bat u hangni ka penyeso ba ka jinget jongi ba ka long ka jingotia la ai ya ka jing pen frame Yau Jesu ubala yotia shisin bat kapor yotia jong Jesu ha kapor ka bah den bala sanar pna yu ola yotia lai met lai sngi kata kapor ka bau Jesu yotia bat bala tep hiru yu ha umau jingtep ubala snabha bat hangni ula don hapo jingtep bat hagda kapor la ong ba ulam mipat na ke bayap bat la ong ne kum bau jisu ulami pat na ki bayotia ulami pat na ki bayap ula yotia la mi pat na ke bayotia ngiru sisin kasngi ublay un walam lembat u yangi onda habangi layotia kasai kum kasngi bat ubnai ba i meit ibala legno i mejong pi bala legno kan poi kapor jong ka jingmi pat hagaba in seconded nakata kabiyotia but ublay un walam lem badu om day should be in one marway in one lem badu blay haka buram ba ka jongu ka bingi jurwai barbor un walam lem badu kin one lam lem badu but baro ki bang siyotia mangama pi baro on da bingi leyotia
ngin sakendit haka jing mi pat bat un wal lampat yangi lembat u haka buram jong u mau u balai yau bo apostol Paul lapen kan mau naga dekat ke bakatsan ke baong gum ni namar kani ngi ong happy daga kten utrai ba mangi ke badang im ya ke balapen sa hadu kata kecing wan utrai da lele ngi nom yo lechwa ya kita ke balayo thia hang ni apostol Paul ubu ya ke kentin kabakum ba mangiru ngimtip mauru umtip apostol Paul umtip lano utrai wan suang ni namar ngi ong daga ktin utrai ba mangi ke badang im haka por ke bo apostol Paul Ukraine kini mauru dang im o mangi ki badang im kabamut mentaru hang ni ngi ki badang im ngi ki badang im menta ke badang pensa yangi lada pensa yangi hadu ke jing wan utrai subu menta lada utrai wan menta kamit lanel syai kasngi ngin lap ya kani kabanjia yangi ten mar bengim tip lanon wan ngin fu apkermen ya kata kombo om apostol Paul ba on the haba ma un wan kita ke balayotia kin yo ban le haswa pen ban jongi hang ne don ke jing yan ba kraw hakasni jong ka jing wan u Jesu Christ kito ke balayotia kin le haswa jongi ngin nom yo ban yeng lang haswa yaki maki kin de haswa kalongga bamayan bat ya kata de tangga boru blay kabala ban batai ya kata tangga boru blay kabala ban pelong ya kata ni perkat mangi kin badang im hada haba unwan bur unwan haka buram ju hate sahid beneng ni perkat kite ki balayo ti apa jing tep lano kin kendit na po kendau la ni kin dang mi na kendau kindang kem ter kendau nrien kamlong komta tang si kelimat kerak kita hasun beneng kiladon hakmat jungi baro lada jia bau jisu wan haka porga bengedang im kan long komta kane ka long kane ka penpau ya kata ka buram jong blay ka basngeu kodor hadu kata baki balayo thi haswa jungi kin salet haswa jongi ngi ki bedang im labdang idang im ha kata ka por bau train wan ngi ki bedang im hadin jongki maki kinang her syate syakmat rengkat bat utabawan syau ha ka buram kebenta ka basau ha ka dekat ka bakan riu ka banggum ni nabau trai hi un wan hier na beneng bat ka jingrisa daga ktin sawa u angel rangba bat ka turoi u blay bat kita ke bayap hau kris kin yami pat shua ane ka dekat ke bakan riu ka nang pensai susu ba pleng shua bakan jia kata ka jing risa ban rongno ya ki riu khod baro pleng on penmi pat shua ya kita ge baligot ya imei jong pi in kendet but in mi pat haswa jong pi ki badang in yo ban let haswa kalong ke ga khubor ke bakrau hadu kata pat haga ta sngi ong hang ne haba un wan her na bneng da ka jing risa ngimlaban mudur kata ka jing risa kebahadu kadno kan jam onam don kano kajing risa haga pertai kabalaban penjam kum kata ka turoi blay kaban sawa hangte ha sahid beneng pada bakan jia kata bat baro ke balangat hau Jesu kin long kum kinigi mau magnet kinigi mensrim ke bakodor kin long kum ka bor magnet mau hangte un ring yaki sisin ring baro kin poi shau hangte ha sahid beneng bat un rong lem bat ki rengkat bat kita ki beliau tiak ki ban mi pat
Wow, kajing sengau kodor kata kajing ong apostol Paul. Bahkan saja kata kajing risa ke buram ke bakrau jong belai dah katuroi. Babarok kita ke balayot tiak kin lek haswa jong ke badang im. Katikot ke bakanyo bat kan day ke bakadu. Onda kum tamangi ke badang im ya ke bala pensa. On rong no yangi lem baki hakil o. Ya kabanya syam yau try hasun beneng. De kum ta ngin yai long lembadu ju nom la ju nom. Kane ka long ka banta ka bakado ka bu apostol Paul. To pinya pentingan parlok da kini ki kentin. Ka dekot ka bakanyo. Ka ong bamangi ki badang im ya ki bala pensa. Ka kentin bala pensa ka bamut. Hadu ke jingwan jong try kin don ki bandang sa. Mangi hangi tengam tip menu bandang sa. Don balaban bataya kata. Kajing lejong kibriu na kapor sa kapor man kasngi. Menindro ngi ontep. Lasya rungin ontep. Lasya sengi rungin ontep mo, pastor. Man kasngi kibalek kilanang lek. Man kasngi kibalek kinang lek. Kibadang sa kindang sa. Pat hadu kani kapor kabau tra Jesu unwan kindon kibadang sa. Oh ngi kemilenti ya kita kibadang sa hadu katno. Kenyo iya kata kajing pela ke bakrau. Ke bomla ban mudur. Ke bomla ban batai. Hakaba kita kin siyoi. Bat kin yo ya kata kajing rong no. Syakilo. Wow. Ban rong no syakilo sete. Ban yasyam baru try. Hasun meneng. Sengau jem ban perkat ya kata. Daki don ki kendon. Ki kita ki bala ban yasem hakata ka jingrong no kamlong ka basuk ban suong to kan sawan ka por ban sarong no ladang-adang im yangar on sarong no ndre hang ne don ka jingkiliu ka bakraw annam rong no ya ki bam don ka jingade bat uta uban wan shaw kata ka dei ka jingkili ka bakraw do kata Annam rong no ya ubam dan kejia day baru tahu ban wan shaw. Komba ngalaong meni kendiat ki kentin. Utau ban wan shaw hau kan dan ka bor kum ka magnet ka bakraw hadu kata ban ring syau ya ki badan jia day. Nrei ki bam dan jia day. Kan nom parpan kendiat ruem. Anam dan jingki ai ruem. Lada pi juyo yo to mau maknet ubah. Lada pi penpat je lada pi tit hang ne kendau hau mau. Lada ula pra. Lada ula pra. Te simu to bakam he. Supeniat kum to. Kat kum ke bod ula siput na arput. Pitang supeniat kum to. Kita ki bala sapret ha kendau baro kin kenting. Kin wan syau neu ba. Syau neu kemi jungki. Bakin ya sok lang hau ju umau. Kata ka bor maknet jong umau bat badai tau umau jing tau jong blai. Ka maknet ka bor jing ring jong kata ka jing rong no jong Jesu habun wan. Ya kita ki badan je dai badu. Ka long ka basik limat barok ki badan je dai badu kin her no syau. Henry kita ki bam don je dai badu. Lagi kuat kan no kan nuru. Nom rong no yaki. Unsa yaki. Hakan ega pertai jenjar. Bat hangtakan wang kajing sensyar. Bapen jenjar. Bapen kordit. Bat day katakin kapor. Kapas ngaw syarkai hadu kata-kata. Nagam taki bom ngay. Bat dakan ega jing pen kan mau. Ngakan tu yapi. Kiba it kijong try hakan ega yeng. Pediang yaw tau ba. Uban sa wan shaw. Pediang yaw tau uban sa wan shaw kat bakapor kat dangbiang. Yo jia bo wan kendit. Pim don jia day bat u. Penom la ban her lang bat u. Syaka buram. Ban yay im bat u junom.
kata gari ke balapan kre ngi baro ngi long tanggin nong wei ngin salaj baro syaga senong try jongi bat kata gas ngi ke ba u jisun wanda ka bor baro ki badan je de bat u baro kin herno doi ki bom dan je de bat u kin namla banyak kendo padu bat nangta ken un penya klat ya ki jong usha ka breng bom jukut re ki bom jing don je de bat u sha ka jing jot bat ka jing rem chiunam kane ka long ka khobor ko mangala ong man ne ni penut ya kini ki santel ki mau to ai ba ka kentin jong u ki bangeli slok haga ne gamit kin dei haga donut jong nore jono ban perkat ban pusan ban pele jingmut ban shim ya garai haga jingim ban pediang yau tau bingi dei ban pediang yau tau bat danbor ubabat ya ga jingim ya ka met bat ka muslim dei mo u ba penyai ai bakide ki kentin jong ka jing pentengen ki longru ka jingkot Yano haga nega yeng ba pinang ban pusan ban perkat dwai bau blai hi dalade un aga jing saya pi nada pimpat sngau tu om ablai aya ngaka jing sai bangan sngau tu kombau ajing sai ya usol halanti Damaskus ulaban wan ajing sai ya pi haga donut jong pi ba pin ngai bat pin pediang yo bat pin long ki jong u ki bandon bentalang batu ha kaburam onda baun wan ai kin long sumbai ba em ha ka donut jong ki os ngau baro nak benta kaburam jong u amen